Ngapenya subaya pigi pajba ba i season part sa kanige channel sa marwen ha kanige por ka bamantanga kwa banya tukana ya pi chapanga wei ka jingjia ka ba shirkai bat ka ba soma bat ka long ru ka jingjia ka ba shisha chapanga wei ka priu ka jong blai ka ba kadang song duai utrai jisu rawan pawe ka bodu la yalam ya ka shadu jokding bat kumjuru ulapan pau ya kanige priu jong blai chapanga wei ka teman ka bala dap rapus nam ba kumno kala syapan sitam hadu jokding detongin ngap menta ba kumno kanige priu ka jong blai ka ya thu ha kanige por ka bamenta tongin ngap pa ba e kat bangan ang yahat berutrai jisu hadu jokding ngalayo i sakawai pat katliu dan sakawai kadur jong ka kente ka ba i kumba kaladon propose nam ka arta ngamla ban ong ba kumno ngatip ya ka arta jong ka ya ka sni do la weng no nakising jong ka da ka teliding bakalang klam sange bat tang kising kisa ringkat bat kata ka mensim sopo kumulo ba jaklia ngalapet kadba kading kadang thang ya ka shen ladon satang kising bat iksan kipar sopo kadba kading kamla ban ing yaki try katno jing isir kai ngalalen yar ngam tip syu langan dang la ne banya chakmat namar kani kalong palat ya ka bor briu bala ban nge kachaba pej ki kmat ngalayu i satang ki mensim bala sha thang de ka ding hapo ki thluding ko khon jonga dei na kani ka tau pidon hang ne u jisu ule jubab pidai ban tip bat ban ya tho ya ka jingsha chapang ka dujok ka peneng kalong ka bachisha ka dujok ru kalong ka bachisha aling ni ter ngalapet bat ngalapai din ban pet biang ya kata ka kentei ka jingyam jongka la kalalong ka bomla ongshu ka bangadang pet ya ka ngayo i bakala pendat lang ya ki ktis ing jongka i kumba ka duai ngamla klam da yam ngalong ka dur ka mensim hanre ngayam ngatib baki briu hadujok kisngau thu biang ya ki ne ki eki eru ujisu utip ki jing perkhat jonga hoot ko kun ulaong kisngau thu ki briu baki poi hangne ki don ki ju ki jing so thu kumba ki don ha prate ki kan mau yala ki bayeng asam bad yala ki parlok bad ki to ki por baro baki dang yo kalat ban kala ka bamut henry ki kan tai ka bor kan mau ka don barbor bat ki balada ki jin dalak nget ka gospel bat kala ka bamut swa baka por kan tierno ngalapet biang ya kata ka tamen bat hakan ni ka por nga itu baka don tang ka wei ka kejat pergi sing lebong jongka ki i kumba la samthliu ki ei kini jisu ngalakali ula ong ko kuon kane ka briu kat bagadang don ha pertei kala yo kansa bat kala pangjur ba la puit ru ya ka ban pelaj ke jing im jongka kaya sya aga jing ktang mensim na kisnam bun na ki briu jonga kila lej ban duai ya ka bat ban ya thu ya ka bangala ban pen khia ya ka kalau ong pen ban ublei ulale ya ka ne ya nga bat kam sham la kala ka bamut bat nge ya ka gospel kala tip ya nga henry tang kendiat bor kala isi ya nga kalau ong bakam don kam blei bat kam kwa setia ya nga ban pen khia ya ka ngalaya saj bat ka bat nganda kwa ban ya rap ya ka ban pen khia ya ka bat ban kerku ya ka henry kala paidin ya nga bat kala tim ya nga kada ong bakam kwa setia nga mensim jonga wiya saj bat ka barobo wataba kala paidin nga ngayai persyang ban kring ya ka do mensim jonga henry kam jusha skor setia hakaba kadu kala yap no bat poi hang ne hatu jokding ka basirkai kata ketemen kala perta ju jisu ha kata ka po try jisu sau baham ha pianga menta ngasau si bangam syam la kala ka bamut ka bangang don ha prate da ka jingyam thang kala perta ju jisu baladangan jindala kala ka bamut swa ka bor kan dia atrai arap pianga bangan light no nang ni ngan syakrino yami ngan kelabhano atau kampat biang mo ke jingsha chitom jonga hangne Malaysia nga apadu bandiar kapor Malaysia nga apadu ba mensim jongme unken ria no na kabayale yanga ujisu laong ya kata kabriu pileyo kalat kawei hadin kawei pat ban kala kabamut ban syakri yanga
Henry Pimtre setia ban kela kabamot kajing sosi kelapau habarok kawei kedur kmat jong uji su kat bangila jaj no nangta kat bangapet ya kajing im jong kata ketemen ngalakeli try saka eipat ngasngau kajing syapting kelaker sodong yang kajing sosi kajing yam tang berkala air jong kajing yap kadon kat sabapai uji su bat ngang ila jaj da kajing sosi bat kajing sosen Sasha ka weipat ka tliu day tang daka bor jong u bangala banya ter hadu jangai pa ngadang yo sngaw yu ka jinglan yar jong kata ka teman nakabanta ka jing kala ka bamot kada ya sat nakabanta banyo jing map ba ngandala banya rap ya ka ngala perkat ko nong pop soba what up adu ba mensim jong blei un ken riak no hakabaya le patpi kani kejingnya tu kana ko ke paiba ba e kadai sapang ka wei ka priu ka baladap prapus nam kala syapen sitom hadu jogding kadau kalong ba kala yo igani ke jingpang kansar ka ba ublei udang kerennya ka ban kala bamut ya ka ba utrai jisu la paru igi sakri jo ublei ban duai ka ban ya lap ya ka ban pai ji utrai jisu henry kam tre satia ban kala ka bamut berhaga bakut kala jap bat kala poi sekani ga dujung ting bat la pensi tom yaka bat la thang yaka pok kani ka tliu bat kini ka bat kani ka ding ka thang kani ka teman bat kani ka dok juga ka teman kala hap no sepo lasa setang gising bat om tang kata kini iksan kila bam yaka bat kata ka ding kam ingi kini iksan yang ka ing tang yaka ta ka teman bat kani ka teman kala pan map you try jesu henry kapor kam don su yaka kat bakadang yam berpenrit kam don kapor kam don por su ya ka ban kala bamut na kata kadau ku ki pai ba bi kane ke jinga chukana ke ke por ka bamenta kalong ke jing maham ning kong yang ubriu bakirana ke ke por berkumju ru ya pi kat bakapor kadang don tongin kala bamut nin pen krek ya la ke chom ke jing em te pai ba bi tangkat tu kat ni ka bangakwa ban tu akini ke por ka bamenta tangkat ni to ublei unakkerku yapi lingba kene ke kubo amen